Don kaktin ka ba ongkum ni baka beneng kolong bayar haduk kata-kata hadu ba omdon batip katno kajiyar jungka kumjuru haga jingim jungi kadon kajaka nagamenta kajingim kababaha kabayar baha kabangintip katno kajiyar jungka mentagasi ngan IP ki katto katni ki points ki badon kambah yangi bangintip bangin roy bangin san haga jingim jungi kabanengkong kemi ya kajingkot jingkia nado ki por ki bangadang rit ngaju asngau ya kini kintin bagi rambak jungi ki juong baka jingkot jingkia kalong kaspa but larangi kendo ya kinu ki bru haka jingin jungi kinam ong yingi hato piruspa hato pikhoj henrekin keli penpaningi hato piklan punsin kajia haka jingim jungi kum ki bru ni mare haka jingstet jongani kajuk ni mare but ni mare haduk bangila klet ya kata kajumut basisha jong kajingim jungi haduk bangila klet ban kemi ya la kajong kajingim haduk bangila klet ban kemi ya kajingkot kajingkhia jungi hatu kan mentoy ayu yang iken bangin trei kum kata kajaikam kabangi trei tang shipang bat ni yopang bat hadin bat ni haban pelur arsha ban ya ka ek bangi yo kumta ngan ongi pi ba ladapi kwa ban long ki ba job haga jingim jumpi kemi shwa ya ka jingkot ka jingkhia namar ka jingkot jingkhia ka long ka spa ba ka bakrao haga jingim jungi kum ki bariu ka banta ka ba ar bo ya ka thong haga jingim kam chemut batang ki khana school ki baton ka thong haga jingim jungi bakin poi ban yo ya ka degree ban yo ya ka master ban yo ya ka doctorate bar kumta ter Henry an ongi pi ba way ubru udon la ka jong ka jing thumu ha ka jing em jungo bat ka ei kata ka jing thumu jong ka jing em jong pi kali yelade kumta la pimpat bo ya ka thong ha ka jing em jong pi kali yelade kami baha ka ei kata ka thong jonga ngalong o ei balai ngawan ha ka ni ka perthai balai la thau yanga ha ka ni ka perthai bat kumta la philap ya kata ka jing thumu la ni philap bo ya ka thong ha ka jing em jong pi ka jingim jong pi kan long ka ba job na shisha ka banta ka balai ka por ka long ka ba koridor ngimtip kat no ngin im hasla jong ne porthe ngimtip ba menta ngin long kumne la shai ngin long kum no pat kali la de ya kan ni ko we hato kan ni ka kam ka ba ngatre ka ai jiman toy yanga la ni ya kita ki badon saudon janga hato kan ni ka kam ka ba ngatre ka te ya ka jingim janga ne ka penjot ya ka jingim janga hato kan ni ka jingim hato kan ni ka kam ka ba ngatre ka penjot ya ki we la ne ka te ya ki we ki perlok pe janga wat le ya kata ka kam ka ba penjot ya la de bat kum ju ro ya ki we menta kasngi hashwa ba penthia kan mau shipang ya kan ni ngale ayu menta kasngi nado dang step ngakhi mene step bat hado kan ni ka khlimat ngatre kam ayu bat hato kito ki kam ki bang ngatre ki long ka ba mentoy ki video ki bang page hapo jong YouTube mentakasngi hato ki long ka ba mentoy hato ki long ki ba seiso na ka mentaka jingim jonga hato nga shupun lut leno e ya ka por jonga pan page ya ki video kam kai lane man le ya ki ba long ba mentoy ha ka jingim jonga mi chwa yelade bakato ki video ka bang page mentakasngi hato ka aji mentoy ni em yanga lata ka aji mentoy pi ka piang lada kam aji mentoy pi kemi ba la shai kasngi namar kapor kalong kapakodor hato kata-kata kabenta kabasao lum ya ka jingnang ka jing start hakatin parang ki ong learn ngan ong epi wanam sange ban lon ban lum ya ka jing tip ha ka jing em jang pi namar karta kanom lele ka jing im ka ai jing he ka yangi hamman lagi khlimat ha ka jing em jangi u bhagat sing hagasngi shwaba on phasi u halor utalai phasi u ong ya kita ki nong ap hangta ap shipang tok ngan pendep sa shilan ya ka ni ka kot sange ban lum ya ka jing tip wat ha ka khlimat ka bak hando jong ka jing im jongu o ong ap tok ngan pendep shwa shilan ya ka ni ka kot habang ong hang ni learn habang ong ni lum ya ka jing nang jing start kam shemut bangila ban yo ya ka jing nang jing start ya ka jing hikai tang na ki kot Henry nakitaki eki bangi kendo haka jing em jangi hamman nak khlimat ki ayangi ya ka jing nang ya ka jing start but lanangi kendo ya kinu ki jing kendo haka jing em jangi kan la bande ka jing ka jing kemen ki parlok ki nongshon lane kinu ki bangi kendo haka jing em jangi kan mau ya kane baki wan ban ai jing hikai yangi hamman nak khlimat haka jing em jangi
bo ilade ya kane ka we ka jingkli hato kane ka jingkendu ka bang kendu menta kasi kala bande ka jingkemen kala bande ka jing ngausi kan ai jing kai ayu yanga but ya kata ka jingnang jing start ni khot ya ka jing shampang hakaba omdon degree omdon college omdon university omdon college omdon kino ki kot ki badan hasla jongne berthai ki bala ban ai ngi ya kata ka jing hikai ka bangi khot ka jing shampang haka jing im jongi